jingpule na ka Gospel katkum u Mathaios ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba 14 haduh 20. Haba ki la poi hajan u paidbah, la wan uwei u briew sha u Jisu, u la dem ha khmat jong u bad u la ong, Ko Kynrad, to isynei ïa u khun jong nga. U pang bhur bad u khiring jur haduh katta katta ba u kyllon bun sien ha ka dieng ne ha ka um. Nga la wan ïalam ïa u sha ki synran jong me, hynrei kim lah ban pynkoit ïa u. U Jisu u la jubab, Shisha phi long ka pateng bynriew bym ngeit bad ba kynriang. Sa katno ngan im bad phi, bad nga dei ban ïaishah bad phi? Wan ïalam ïa u khynnah shane sha nga. U Jisu u la dumok ïa u ksuid, u ksuid u la mih, bad u khynnah u la koit hangta hangta. Ynda kumta ki synran ki la wan sha u Jisu jar jar bad ki la kylli ïa u, Balei ma ngi ngim shym lah ban beh noh ïa uta u ksuid? Dei namar ba phi duna jingngeit, la jubab u Jisu. To kynmaw ïa kane, lada phi don ka jingngeit kaba heh kat u symbai sinapa, phi lah ban ong ha une u lum, Kynriah nangne shatai, bad un kynriah, bad yn ym don ei ei kaba phin ym lah. Ka Gospel bakhuid u Trai.